Mentah kesi kakat kendai truk nok pra arjar arpusan keseng kinong Rep Hills Farmer Union jang kerat yap ngar kala pelong ya keyo ban yade ya thiet ya ki marrep ki bami na kate kathaj ya kabala pelong ha kishnong liar khla jang ke Ribhoi district kapang ka bakongsan kalong ban hikai kumno ban penne pensa ya ki sembai ki bami na kate kathaj kinong Rep ki balawan bani shimenta na kishnong ki badan saudong jang kate karat ki lakot sha ki lai phosli ki dukan bat ha kini ki dukan la dia ya ki shreu ki pandeng ki patau yong patau sao ki pasyor kaj ki khau ki babon rukam bat uwang bat ki we ki marrep ki bami na kate kejaka ki baklem pendan kam dawai ya kini ki yo ya dia marrep ka bala penlong menta kesni ha kishnong liar khla la ya trailang ha pedang keseng Hills Farmer Union jong Ribhoi district ketenat rep ke sorkar jela kini kalau long kesin ke beningkong bakum kini ke yo le penlong ha kate kethan ban penshnganya kinong rep baki de ban sngau tho baki de ki kenran uba pensyai masyareng General Secretary keseng Hills Farmer Union jong Ribhoi ulang ba ke jengmut jong kini ke yo kabala ki pelong menta kesini kelong ban penne pensa ya ki sembah jong ke rep tenrai ki jingri kum ki siar ki senyang kini kelong ban penne pensa ya kaba ki long shwa kilayalam kumno ban rep kaliang jong ka HFU nadu central body Ribhoi bat khamtam ka circle ka penyak hane ka HFU raja ngar circle ka jingthmu ka jongi ban penyak ini ka yo kan si kalong katak ban IMC mi kinong rep ki jongi ku mengi hakisnem ku lalai no sadin bun maha kinong rep ki ud namar ba amdon ki nong yalam ki ba penilti ki kene ka jaj ka bangi pelong kan kesni te kene kesni ka bangi pelong ka dei ka yo jong ki nong rep ka bangi khat ka indigenous market ka jingmut jong kene ka yo ka long ban pene pensa ya ki jing rep tenrai anta ki jingri ku PCR sneng ki ba ni pendon kam ki bhag bede bat ki dawai ki balong organik te jing tmu jing ka jing pelong jong kene jongi ka ding program hi ka long ban pene pensa ya ki ki balong tenrai ki ba ulong din mandin ulayalam